Ka jingjia haka nyotrik uyayong haka senong trong la obi haka distrik Bisnapur. Kala penbitar juri kipat ba bat penlong ya kesorkar ban penjari da ka korfiu ka cingkang ya kelempor. Ha kisibun ki jaka ha Manipur kenang ban tela kam ya cinga kelumar. Tela da pikwa ban tip kamnia sasngap ya kana ka video ado banakut. Baruat kaleru ban share, like ban subscribe tunju ya kana ka channel. Kenang ba pinyo ya news update ban sawan. Ki kena ki baklat ha kana ka jing betei roket bom. Kidai ki kun jong uwe ujawan jong ka bordar security force ubadang train na banta kari. Kane ka penlong ya ka kubor banang pensapriang ban penskasi jur ia baro ka wei kari. Ka tengah jong ujawan kadang don hapo ka jing sumar ka babenia. Hadin bakalaman saujur na kane ka jing betei ka ba penjulor ya ka ying jongki. Ka distrik Bisnapur ki bor penya distrik kila penjari da ka korfiu ka bajur hakitany moirang bat trong la obi. Banom sya ya ki breu ban mi na ying. Ka jing pahara ki bor sipai army Assam Rifle kila nang penjur ya ke jing pahara hakine ki tany ban yada ya ke jing umslam ha pedeng kine ki kenun baper ki balami hadin kane ke jing ja ka jing gentu show prime minister kari India Narendra Modi kalisi pria kan gujam kala pensapreng ya ke kubor ke bas ngusi ha ka ex Twitter jongka bat ka bakentu ya prime minister Narendra Modi banshim ya kisinjam ki batenge ban pensange ya ke jing ya umslam ha Manipur. Bun ki kunhun kum ka kokomi bat ki weipat kila dawa ba kesorkar pedang kadai ban le ban yadai ki nong snong na ki jing siat bom bat roket. Kane ka jing jia ka pani ba ka jing long ha Manipur kadang long ka ba at pelung ba. Wat hadin kum balai snem ka jing ya kelumar kelas dang. Ka jing penon kami ki ker thama ki ba kam thamai kum ki roket ka penlong ya ka thama banang khamma ya ki briu ki ba. Klemdon ka jing stom. Namar ka korfiu baro ki dukan ki school bat ki office sorkar ha kine ki thany kila khanglut ban la kentu ya ki nong snong banom shania ha ki kubor lamler ki basa priang ha ki social media kublai shibun ya pi baro ki page ya kana ka video ngin sia kendu pat next video kare yo chon Ya nusya son sakin ini kan. Roy bisa naik sikap aja. Lemong dah. Ani dah subuh ni kok. Wari sana dah mungkin ada na ujung kafe. Roy bisa naik sikap aja lemong dah. Danya mau kafe aja. Coba lalu lari kok.